ka jingwan jonga mata ka singi hamne kawai banga yo I ya ka issue kadai ka ba bia kadai ba biang ba syong ni mata ka jaj bin riau mata barok ka jelai barok kawai takadaw nga haneng awan ai kitbok kitrueng ya ba arden kangawan naga jinglong personal jonga jingngaw shmet jonga banga sngaw ka gane ke issue kadai ka ba kata sisa ya ka jaj bin riau jongi na mar lada mentang ngilayo I ba ka kala poi hadu hangne indre ba lada skandiat ngin ap ka kan satap lut yangi baro takadaw ba gane kadai ka long serious issue ni deban sngaw tho baro ni deban shimkhia iwei pa iwei ya gane ka issue khnang ba ban ya kren hakata ka badai kam khnang ba wan kren sakata ka jingsung ndei ban ya sngaw kata ka jingis sngaw jaj mriau yano indre lada ki wan ya kren hakata ka mit ban ya kren saka jingpha nila ban penbe indre lada ka lieng ba bahalor ba pej kata ka bor lada kim khod ban ya kren hakata ka kom ta naga lieng jongi kom gi khon samla jong ka jaj mriau ka don ni kata ka jing perkhat yo don ke re gum nom no ke jingja gum bangi yo I dang mentan dang shen ke jingja hak kum po manipur ke jingja namar dang menta ni reservation policy ni reservation ta menta rungai ngilio I kum ngana galan ro kala pas ya ka bil ba kila ni ong balai hangi ngimla ban khod ban review namar ba haga jingsi shahi ngatip nam tip na ka to jingtho haga constitution ka don na nadu 1972 jingsa ka dai ban review hadian she khat san snem ka don na jingtho teng is bun sen ngi kumbayo mit o khna ren ngimju kumau ban pule ngin pule tai gi min dak a constitution indai bun sen gai ga bakta tam ya ka constitution ga dai to gi sub clause teng ngimju kumau ban pule bha gi to sub clause ta ka daw ka kta hadu kan ne ngi gane nga ka karpat na galing jonga hi simet ka indai ban simkhia iwei pa iwei hakan da ke issue namar ka dai ka issue ka balong serious haga jaj bin riu jongi kumju ro haka habaro hi ngidei ban yo hi la ka jong ka hok tanga karpat yaki baro gibreu ngidei ban ya snok tilang hagane ka issue khnang ba ngila ban yo ya kata ya ka hok jongi nomor ba kajing teli ka don kam ya menta hi nomor la dangim don ya kata kajing teli mot ka syukot kombo ong taksan rupai rem dorbar ta ngim puak syu ya kata kentien ban ong taksan rupai rem dorbar ta nagaling jonga marwai nga khot nga wer ye pi baro ban ya snok tilang bat iba arden ye kene issue go badon kam hadu kata namenta ka jaj bin riu jongi khnang ban im kita ki khon ki khti jongi haklawe jongi khon jongi namar la ngim le e menta kene generation kan sa tim hagi khon ki khti jongi hadian habot ka generation jongi to ki le ayu namar ngi patle ai ero kene generation jongi namenta kalawe jongi khon khti jongi jong ka jaj bin riu jongi ta sejisen ngakwa ban karpat ban yasnok tilang ta jing sngiau jonga kombo ngam jing sngiau jonga marwai ngawan hangne kadai ka jing sngiau marwai kamdei na gano ka seng kamdei na gano tang jing sngiau marwai jonga ban ai kit bok kit riang ya iba arden kumba kersian ya iba arden ban job ya kane ke issue khanang ba wan ra ya kate ke jing suk hagane ka jaka jongi po mekhala jongi tangata hi khuble siboni